om la thau perthai ka Al Nassr klem dan lang Cristiano Ronaldo ngak dah ka nam rem haki Asian Champions League pedang singobha ya piki paralok ki baju kershan ya kane ke channel na kapor syakapor ka jengkerpat ya kito ki mapa dapat subscribe singobha ban subscribe ya kane ke channel ka jingela kai haki AFC Champions League ha pedang ka kenon jo Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr persya ya ka Al Sadd ha kane ka jingela kai ka Al Nassr ka lela kai klam dan lang uklore la kai bakan sai jongka kata Cristiano Ronaldo kadau kadai ba ukos jongka Al Nassr ukwa ba Cristiano Ronaldo un penja thai shwa yala de namar baka Al Nassr kala garanti bakan bu jaka yala de hakarau 16 jongke AFC Champions League kumta haba pha shekane ka jingela kai ka Al Sadd kalayo ban pen khi ye kajar ling bau afi dai hake minute ka basan phaulai ban dai hake minute ka pra phau ka Al Nassr ka lapan pha ye kane ka chikol ling ba ka jing bakla thap hi urang ye la kai jong ka Al Sadd shikakol la jong ha pedang ka jing la ka baya khai bat ka bi itnat ba ka Al Sadd ka layo ka penalty ha kane ka jing la kai ha shwa ban kut no ka jing la kai kata ha ka minute ka ba khandai phau plus khandai bat ya kane ka penalty lawan bat shoot ya ka dau aunas badu aunas uklam pen leno ai ya kane ka kabu kser ka ba ulayo ula pendrung hibet jelang ia ka bol sepo jong ka gol ka bala pen long sendon ia ka Al Sadd bakan penlem ia ka Al Nassr hakane ka jingela kai nda ar la ka we gol kumta la ban ong baka Al Nassr ka la sharam hakane ka jingela kai dai de ka jing bom dan lang jong uklore la kai bakan sai jong ka kata Cristiano Ronaldo sakawai pat ka jingela kai hake AFC Champions League kata hap dan ka Al Ahly Saudi persya ia ka Estak Hal hakane ka jingela kai baro arteli kitim kila kurno da ka jingya kai da marla arkol bat hakane ka jingela kai utoni unayo ban kharwit arteli kikol naga banta ka Al Ahly Saudi kat ba ka jingela kai pat hakala lika hapleng ka Sevilla persya ya ka Osasuna hakane ka jingela kai baro arteli kitim kila kurno da ka jingya kai da marla chikol bat ye ka kol pen ya khai hakane ka jingela kai naga banta ka Sevilla layo ban thap ling ba uluke bakyo haka menit ka bahan nyau pheu ar bat haba phai pat haka jingela kai haka Indian Super League hapneng ka Jamshedpur persya ye ka Mohammedan haka ne ka jingela kai ka Jamshedpur kalala ban penlem suk ye ka Mohammedan hadu dalai la ka we gol ye kini kilai teliki gol jong ka Jamshedpur layo ban thap ling ba usanan haka menit ka basan phaulai bors ka ko jong usi video haka menit ka bahan ru phawai bat ling ba ese haka menit ka bahan nyau phau khandai kat ba ka Barcelona pat haden ka jingsa rem jong ka persya ye ka Las Palmas haka jingela ka jong ka La Liga kan pen khre yala de shibit kamet bakan ye kon persya ye ka Mallorca haka jingela ka jong ka La Liga kata haka por khat be chiteng manmet ngin sakhi shibit kamet haka por khat be chiteng hato ka Barcelona kala ani emban penlem ia ka Mallorca hakane ka jingela kai sapen pau ia ka jing perkhat jong pi haki comment section kuble shibon ia piki paralok ke bajus ngau tenan ban page ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ka video kuble shibon